Ka Seng Samla Umsning Proper B ryngkat bad ki bor shnong ka la pynlong ïa ka jingrakhe pdiang burom ïa u snem thymmai 2022 bad ai khublei ïa u snem 2021 barim ha ka miet jong ka 31 tarik u Nohprah. Ïa katei ka program la pynlong ha Khlieh Ïew ba la ïalam da u samla Presley Kylla, President, bad u samla Bantei Umbah, bad la wan sakhi da u Dr. C Lyngdoh ba la ju tip kum u Dr. Bom, uba la shim ïa ka bynta kum u kongsan, ryngkat ka jingdon lang u Bah Rocky A Marwein, Rangbah Shnong, ki nongkitkam shnong bad ki spah ngut ki nongshong shnong. Te Rangbah Shnong Bah Rocky Marwein, i Guest of Honor jong ngi Bah Ransam, President jong ka Seng Samla Bah Presley Kylla, i Secretary Shnong, ki judges kiba wan ban judge ïa ki program bapher bapher hangne, ki khun samla, ki hep barit, ki longkpa bad longkmie. Ka dei ka jingshisha ba ha kine ki snem kiba la leit ngi khlem ïoh ban leh kmen. Te U Blei um ailad hi ba ngin jynjar sah. Dei ne ym dei? Ha ka por ba ka Covid ka wan, ym don vaccine. Te hynrei lyngba ka jingstad kaba U Blei u ai ha u briew, ngi la ïoh ïa ki vaccines. Te ka shong ha nga bad ha phi ban pyndep ïa ki doses kiba ngi dei ban pyndep. Dei ne ym dei? Te kane ka sngi ka long ka sngi kaba sngewtynnat, kaba sngewkmen. Mynne mynstep nga dang ïa kren bad i Rangbah Shnong. Nga khlem poi pyrkhat ba ka jingpynkhreh pynkhrum ka long so grand mo. Nga peit ïa ki compere, i Bah Bines Kylla bad Banisha Umbah, nga tharai lada ngi ong ba ngin phah ïa ki ban leit compere ïa ki program ha Shillong ruh mo, ki la long fit. Phi lah ban pynsngewtynnat, phi lah ban pynsngew-ïeit, phi lah ban pynshongshit ïa ka program. Te nga nga wan hangne ym kum u chief guest. Nga wan kum u hynmen rangbah jong phi. Te lada phi ong ba nga wan hangne kum paid jong phi ruh ïahap hi. Nga tharai ha Umsning Proper B ba lih shñiuh tam dei Dr. Bom. Dei ma dei ne ma mynta? Mo? Te nga wan hangne ym kum u chief guest, nga wan hangne kum u nongshong shnong ba nga sngew-ïeit, nga sngew ba ngi dei ban ïashim bynta, ngi dei ban ïaleh kmen. Bad kane ka jingleh kmen jong ngi ha shnong ha thaw kumne ka ïada ïa ngi na shibun ki kam sniew, ki kam ba ngi shah pynshoi, ngi shah ïalam bakla bad kumta ter ter. Nga kyrmen ba ynda kane ka program ka la wai, ki khun samla ki jong ngi kin kham shlur ban ïa kiba la long mynnin. Dei ne ym dei? Baroh kiba la wan ban shad ha kane ka stage, lada phi la shad bha ne khlem shad bha ruh, phi la jop ïa ka jingsngew lehraiñ. Dei ne ym dei? Bad lada ngi lah ban jop ïa ka jingsngew lehraiñ, ngi lah ban jop ha kano kano ka thong ha ka jingim ka jong ngi. Dei ne ym dei? Te sa shisien pat, nga ruh ngam dei ruh u briew ba bun. Dei ne ym dei? Bad lada ngi lah ban jop ïa ka jingsngew lehraiñ, ngi lah ban jop ha kano kano ka thong ha ka jingim ka jong ngi. Dei ne ym dei? Te sa shisien pat, nga ruh ngam dei ruh u briew ba bun ktien. Nga don iwei envelope, nga kyrpad ïa u President Seng Samla wan sha stage tang ban ïa kitbok kitrwiang. Baroh ngi dang sahnud ïa ki program kiba dang sah. Nga peit ha program ki don ki Mrs Contest ruh mo. Dei ne ym dei? Te nga kyrmen ba lada ka khriat katba khriat ruh, shisien hi ba la tah la peiñ te ym da khriat than shuh da. Mo? Ngi dei ban sngew sarong ïa kiba ïashim bynta ha ki beauty contest, da khriat katba khriat ruh kim ju kyiuh. Mo? Te sa shisien pat, ai ba kane ka program kan long kaba pynshongshit. Ai ba u snem 2022 un long u snem uba pynmyntoi lang ïa ngi baroh lyngba ki jingkyrkhu jong U Blei. Happy New Year in advance. Khublei snem thymmai basuk ïa phi baroh. Mo? To. Khublei shi hajar nguh, ngin nang ïai bteng. Khublei shibun. Dei ne ym dei? Bad lada ngi lah ban jop ïa ka jingsngew lehraiñ, ngi lah ban jop ha kano kano ka thong ha ka jingim ka jong ngi. Dei ne ym dei? Te sa shisien pat, nga ruh ngam dei ruh u briew ba bun ktien. Nga don iwei envelope, nga kyrpad ïa u President Seng Samla wan sha stage. Tang ban ïa kitbok kitrwiang. Baroh ngi dang sahnud ïa ki program kiba dang sah. Nga peit ha ki program ki don ki Mrs Contest ruh mo. Dei ne ym dei? Te nga kyrmen ba lada ka khriat katba khriat ruh, shisien hi ba la tah la peiñ te ym da khriat than shuh ruh. Mo? Ngi dei ban sngew sarong ïa kiba shim bynta ha ki beauty contest, da khriat katba khriat ruh kim ju kyiuh. Mo? Te sa shisien pat, ai ba kane ka program kan long kaba pynshongshit, ai ba u snem 2022 un long u snem uba pynmyntoi lang ïa ngi baroh lyngba ki jingkyrkhu jong U Blei. Happy New Year in advance. Khublei snem thymmai basuk ïa phi baroh. Mo? To. Khublei shi hajar nguh, ngin nang ïai bteng. Khublei shibun.